Kapatisi TV. Nga sku kai ka ba syo ay nga sebang iba lapang kalong kajinglong jensur jing jong kan bat iba keloit kejemut jing perkhan bat bakloy ban ya ban skap yangi kumki officer bat bakloy ban yarap ban ju kham tan ben ong em wat ban long ban kran prasya ai ka bang yam ngi nrei priang ba bari so tho bari nang man panwan man panmi ya ki but ki bor bat bayo nangi kan te ngalong akapor bai long chief minister mangi Arhajar Khandai ngalong additional chief secretary te ya kenduk si ye man kapor kan ki kam ki jam bai dei bai bat kada sutanat ba ka jing terikam jonga bat i kan kawai de kalong ba breu ba kloy ban nong ba kloy ban yarap ba kloy ban le ai ka ba bhan man taki bai pat makata ka de ba sutanat ka jing long ka jong i ba di lapang kan kam ki jam kum ta ki kam ki jam ru bon ong ki kam bangi tre ki ong ki bong ong ki rai ba in de ban ai ha ki file ka bangi pandap but jupun slim bo kloy ban pandap ki kam kat bai ra mangi but ka sotanat ba ka jinge tre kambat i ke namar ba mangi kum ke ofsar be sutho ba uni de breu uban snap ubat bos mutho ye ke ai ke bangi ya ong bangi jingmut ki bangi ai mi ula ban sutho ban kem ban rai bat ka jing rai ba kloy bat ka ba bet ka ba shai ka ta de ke ai ka ba sotanat ngi kan tang ka jing khat jo ju ba la jong ba la pang ta ka long ka jing du yang i ya ka state barakawai but nrengi suthu pat ka ba karta jo laya kat ni but kat ni snem kan ni post snem la shakri ya ka state te ka ai ka ba nga so bakut kan ni ka long ban ai ngo bat sngungu yu blai nang manta ka jing trikam ka jong ba lapang go la ai kat ni ki snem ya ka state but ya ki public hang ne po ya pat ba jong ka state kan